Mentang ini pe yagi program Ialehkai ke ban Ialehkai menta ka sngi bat Lashai Mynstep. Haga Ialehkai Indian Premier League haga por new shiteng PM. Ialehkai kalong haprengka Gujarat Titan Pyrshah ika Punjab King. Haga Ialehkai yakni rung World Cup na deuba Asia haga por sau beje san minit jan mint ka Ialehkai kalong haprengka Japan Pyrshah ika Saudi Arabia. Bat ka Ialehkai ka por sau shiteng jan mint kilong ka South Korea Pyrshah ika Jordan bat ka China Pyrshah ika Australia. Ialehkai ka por new khatsan kilong ka Indonesia Pyrshah ika Bahrain bat ka Kyrgyzstan Pyrshah ika Qatar. Haga por khandai shiteng PM ka Ialehkai kalong hapreng ka Iran Pyrshah ika Uzbekistan. Bat ka Ialehkai ka por khatwei saupusan PM kilong ka Kuwait Pyrshah ika Oman bat ka North Korea Pyrshah ika UAE. Haga Ialehkai yakni rung syaka AFC Asia Cup haga por sau beje PM ka Ialehkai kalong hapreng ka Myanmar Pyrshah ika Afghanistan. Haga por sau shiteng ka Ialehkai kalong hapreng ka Philippines Pyrshah ika Maldives. Haga por san shiteng ka Ialehkai kalong hapreng ka Bhutan Pyrshah ika Yemen. Haga por henriu baje ki Ialehkai kilong hapreng ka Singapore Pyrshah ika Hong Kong bat ka Thailand Pyrshah ika Sri Lanka. Bat haga por nyau baje ka Ialehkai kilong hapreng ka India Pyrshah ika Bangladesh bat ia kana ka Ialehkai onsai Ialehkai hanung ba Shillong. Haga por nyau shiteng ka Ialehkai kilong hapreng ka Malaysia Pyrshah ika Nepal bat haga por khatwei shiteng ka Ialehkai kilong hapreng ka Syria Pyrshah ika Pakistan. Haga Ialehkai yakni rung World Cup na deuba Europe haga por shpeu shiteng ka Ialehkai kalong hapreng ka Moldova Pyrshah ika Estonia bat ka Ialehkai haga por shibje khatsan EM kilong ka Liechtenstein Pyrshah ika Kazakhstan ka Gibraltar Pyrshah ika Czechia ka Montenegro Pyrshah ika Faroe Islands ka North Macedonia Pyrshah ika Wales bat ka Israel Pyrshah ika Norway. Haga Ialehkai yakni rung World Cup na deuba Afrika haga por khandai shiteng ka Ialehkai kalong hapreng ka Benin Pyrshah ika South Africa bat ka Nigeria Pyrshah ika Zimbabwe. Haga por khan shiteng EM ka Ialehkai kalong hapreng ka Egypt Pyrshah ika Sierra Leone ka Cameroon Pyrshah ika Libya. Haga por shiteng EM ka Ialehkai kalong hapreng ka Senegal Pyrshah ika Togo bat haga por lai baje EM ka Ialehkai kalong hapreng ka Morocco Pyrshah ika Tanzania. Haga Ialehkai yakni rung World Cup na deuba North America haga por shibaje shiteng EM ka Ialehkai kalong hapreng ka Bolivia Pyrshah ika Uruguay. Haga por san shiteng EM ka Ialehkai kalong hapreng ka Chile Pyrshah ika Ecuador ka Venezuela Pyrshah ika Peru ka Colombia Pyrshah ika Paraguay bat ka Ialehkai ka bakham itanat haga por san shiteng EM ka dei hapreng ka Argentina Pyrshah ika Brazil.